Kumuwe na kidkot jong kecai ben riu ngakwa ya kaban pasat isapi kum ki parasnam hakaba kani kasngi kabalong kasngi jong kacing lailuj hakaba kari India brok wei kakan mau ya kani kasngi kum kasngi lailuj Andre ka ai ka banga kwa ban pasat sapi ki parasnam kalong ba ngadon ya ka wei kacing keli ban ong ba hatu ngilai luj mada kani ka banta ngan pasat sapi lang ba ka wei ka poitri ka ba ngalatho dala kacong kacing sngau dengan puli sapi kani ka poitri ka bangala ai kerteng hatu ngilai luj nadu menandai rikha si ladon jing suk jing palai hapne keng kadon penbanda menta wala isang sot jing laj luj kari kibor ki pencon uput usam kari kenrany lai ben benriu ki him mensem babun da kibseng kimat ki cura basamla kari kiut kibor bahalor kim sengap ki pentun kahok ban perta bantai ya kari laset kilan breu bacur kabishni penban hukum ki ai bangi lala luj henrei tang kaktin ki kampat kum ksui habakum ta ku hem ka ei ka cuba pisha kum ni la luj ka ei ba pilam jingring brau ha kari dakiri don bor yen ken din nok menta kala de kapor kublai shibun te ka ai ka jubab ka ba mapi kum ki parado ki parasnam pis ngau dei ni pis ngau bakam dei halor kani ka poitri ka banga ngalatho tis ngau ba bani komen sapo